Ka Meghalaya Weightlifting Association MWA kalapan pau ya kajing sngungo ya ka Sarkar Meghalaya halor ka jingyo la jong ka jila ban penong ya ka National Games ka ba live kandai house nam arja arpnyo da ka ba khmi lenti ba ka ni ka lumpung kanwan ra e ka jingkala ki ba kraw ha ka kam yele kai sports hapo ka jila Henry ka MWA ka pan pau pan ka jing sngo si halor ka jingyo jingtip ba ya ka jingele kai weightlifting kabalat mu ban penlong ha Meghalaya on sa penlong no hajala Mizoram. Ki nongelam ka senjuk kinthop u President ba Donald Rambai, Secretary ba Batskem Basayomon, bat ki wei ki dukhan kilayat ho bayakani kilayo jingtim, ha ka jingalang kabalalong hashlong, ha ka arpulai trik naitung, ringkat bat ka Meghalaya State Olympic Association, MSOA, ha ka jingdon lang jong umintri katanat sports, bat kinong mikmat na kilay kundai Athletic Sports Association. Ka jingbam penlong ya ka jingele kai weightlifting hapo Meghalaya kalong kum ka jingpendo i ka jing angnut jong ka association na markala treshitom ban say bat pen kre e kinong ele kai ka bakinsai na kabenta ka National Games laong u president. Ula pentip ba ka association na du jeliw arja arpsan klada pa da ka shiti sha uba shakler wajri ubalong umintri katanat sports hakatu kapor bat siya u director katanat sports da kabakirpan ban penne ya ka weightlifting ha Meghalaya. Shu ulaong ka jingyo jong ka Meghalaya ban penlong ya ka jingele kai weightlifting ha ka National Games arja arpnyo kanlong ka kabu ka bakraw ban kintiw ya ka jingele kai bat ban penbha ya ka rukam trikam jong ka association bat kan wanra shibun ki jingla kamtam hakalyang ka jingdan ya ka jaka yale kai ka babyang bat ki tiar yale kai ki balong kat kum ki standard jong ka international level. Ka MWA kalakin tu ya ka Sarkar Meghalaya pakan perkhat biang halor kani ka benta bat ban penne ya ka jingale kai weightlifting hapo ka jila ha ka National Games arja arpnyo.